briew jong ka tnat Enforcement Directorate ha ka 21 tarik u Lber 2024 ki la leit ban kem ïa u Myntri Rangbah ka Delhi uba dang shong ha shuki, kata ïa u Arvind Kejriwal, bad kane ka dei katkum ki lad pathai kiba la lum ïa ki khubor na nongbah Delhi. U Myntri Rangbah ka Delhi u Arvind Kejriwal u la shah kem ha ka kynhun ka Enforcement Directorate, ED, kaba la poi ka ïing sah utei u Myntri Rangbah hadien ba ka Delhi High Court ka la pynsngew ba kam lah ban ai kano kano ka jingïada ïa u Kejriwal ha kaba ïadei bad ka excise policy case. Katkum ki khubor la ïathuh ba ki officer ka ED ki la leit sha ka ïing sah u Kejriwal ban ai ka shithi summon halor ka liquor case. Katba kiwei ki tyllong pat ki ïathuh ba ki officer ka ED ki la poi sha ka ïing u Kejriwal ha ryngkat ka warrant bad ban talasi ka ïing sah u Kejriwal. Don kiba la ong ruh ba u Arvind Kejriwal u lah ban shah tohkit ha ka ED. Kum ban shu kdew, ka ED haduh mynta ka la dep ban summon haduh khyndai sien ïa u Arvind Kejriwal ban tohkit halor katei ka Delhi Liquor Excise Policy Scam. Kata ka 4 tarik u Lber jong u 2024, 26 tarik u Rymphang, 19 tarik u Rymphang, 2 tarik u Rymphang, 18 tarik Kyllalyngkot, 3 tarik Kyllalyngkot 2024, bad ha ka 22 tarik u Nohprah bad 2 tarik u Naiwieng ha u snem ba la dep. Ka jingshah kem u Kejriwal ka dei khyndiat taïew ban sdang ka election Lok Sabha. Katkum ka Aam Aadmi Party ki shim ba kane ka jingshah kem Kejriwal kan dei ka sien kaba nyngkong ha ka history jong ka ri India naduh ba ka ïoh jinglaitluid ba u Myntri Rangbah un shah kem ha ka por ba u don ha ka shuki. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.